paralok da kaba burom ïa phi ki nong view bad ki nong subscribe. Nga kwah ban wanrah mynta hangne hapoh ka shatri jong ka Ri Khasi. Bad nga buh ka jingkylli lang bad phi ki nong view, ki nong subscribe. Ym ba nga buh tang ma nga u nongkren ïa ka jingkylli. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi bad ha baroh ka Meghalaya, kaba bun ki kynhun ban shakri ïa U Blei Nongbuh Nongthaw? Hangne phin ïohi ba ka jingbun jong ki kynhun balang, ka jingbun jong ki niam hapoh Ri Khasi Jaiñtia ka la long kaba ngim nang shuh ban pyrkhat. Bad ka jingkylli mynta, baroh lang ki paidbah, ba kaei ka balang bad kaei ka niam kaba kham hok haba ngi kren ïa U Blei Nongbuh Nongthaw? Don kiba dang bat Khasi, bad don ruh kiba long Katholik, don ruh kiba long Presbyterian, don ruh kiba long Seventh Day, don ruh kiba long Balang Blei, bad kumta ter ter. Ynda ngi bishar, ki la bun bha ki kynhun balang hapoh ka Bri U Hynñiewtrep. Haba kumne, hato ngi dang lah mo ban sngewthuh kaba ïadei ïa ka nguh Blei dem Blei? Ki ri kiba heh bad ki state kiba heh kim shym ban ïanujor, kim shym pat la bun than kumba long hangne hapoh Meghalaya jong ngi. Te hynrei ka jingkylli mynta, hato U Blei Nongbuh Nongthaw kha shuwa ïa ka pyrthei ne kha shuwa ïa ki briew? U Blei Nongbuh Nongthaw u buh ïa ka khyndew bad ïa ki lum ki wah, ïa ki riat ki ram, bad ïa ki um ki wah ba ngin dih haba ngi sliang, haba ngi trei, haba ngi ktah. Bad ïa ka lyer ban ring mynsiem u da buh kyrpang. La ka long ha mynmiet, ha mynsngi, haba shit, haba shai, ka lyer ba ngin ring mynsiem khlem da siew pisa shi tyngka ruh. Naduh ki mynhyndai mynhynthai, ki kulong kumah jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ba ki wan long briew man briew sha pyrthei, kim shym lah ban shuwa ïa ka meiram o, lane ïa ka um, lane ïa ka lyer. La dep pynbit pynbiang pa U Blei Nongbuh Nongthaw. Te hynrei balei pat de mynta ha ka pateng bynriew ka jong ngi ngin ym kynmaw shuh ïa ka history jong ka kur ka jait, ka jongno jongno kaba ki tymmen ki kro ki ïathuh khana ha ki rympei ïing, ban pynsngew sha ki khun ki kti, ban pynsngew sha ki pyrsa ki para, ban pynsngew ïa ka sneng ka khraw, ban pynsngew ïa ka sneng ka bthah hapoh ki rympei ïing, ha man la ki kur, ha man la ki jait, nga pynthikna ba ka don ka jingsneng ka jingkhraw. Hynrei ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, nga ïohi ba teng teng tang ba ki ïa bakla ïa ka jingïakren ïakhana hapoh ïing poh sem. Na kane ka niam ki leit noh sha ka balang. Bad na kane ka balang haba ïa bakla ki leit sa sha kawei ka balang. Bad na kane ka balang haba ïa bakla hapoh ïing poh sem ki leit noh sha kawei ka balang. Kane ka la rung kata ka divide and rule policy. Haba la rung ka divide and rule policy, shi ïing shi sem phim ïa sngewthuh shuh ban ïakren. Ka kmie bad u khun ngin ym sngewthuh shuh ban ïakren. Lada ngi ïakren ïa ka nguh Blei dem Blei. Te haba ngi ïakren ïa ka imlang sahlang, ka ïaid da kawei ka lynti. Haba ngi ïakren ïa ka kam kaba ngi dei ban nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, ngin ym sngewthuh shuh ban ïakren. Dei namar kane, ko ki paradoh parasnam, nga sngew ban kyntu ba kawei pa kawei ka ïing bad kawei pat kawei ka tyngkong jong ka shnong ka thaw, ngi donkam ban long ka jingïatylli. Namar ka Umsaw ka ap ha ryndang ïa ka jaitbynriew, namar ba nyngkong ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ïa ka synshar ka khadar hapoh shnong poh thaw, ngi donkam shuwa ban ïatylli na la rympei ïing. Kaba ar, ngi donkam ban ïatylli ïa ka nguh Blei dem Blei. Kaba lai, ngi donkam ban ïatylli ïa ka kamai kajih. Kaba saw, ngi donkam ban ïatylli ïa ka burom ïa para briew ha ka imlang ka sahlang bad ha ka leit ka wan lane ha ka trei ka ktah. Dei kine ki mat ki jura jong ka jaitbynriew kaba sa wanrah haduh ba ngin ym sngewthuh ban ïakren shuh. Don ki katto katne kiba pynsngewthuh bakla da kaba shu kren da ki ktien kiba thiang khlem ki jingkit jingmut bad khlem ki jingtih nongrim na la rympei bad na ka pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïuh da ka kjat ïa ka hukum Blei kaba U Blei u la kha ïa ka pyrthei bad ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka um bad ïa ka lyer. Ki ïuh beiñ ïa ka, ki kren da ki ktien kiba jali jaum, ki pyrroh ïa katei kaba her, hynrei ki ih ïa kaba dem. Pyrkhat ma phi ko ki paidbah, buh ka jingkylli ha la poh ka mynsiem, pyrkhat kylla thiah kylla dem halor kane ka nongrim. Nga shu kren maitphang, nga khlem kynthoh ïa kano kano ka balang bad nga khlem kynthoh ïa kano kano ka niam. Tang da kine ki ktien, khublei, khublei shihajar nguh.